ngan yarap jame on ngan kershan jame dekak ti kamon kahok jonga utrai ulong kajing sai jonga bat kajing penem jonga yanu ngan syaptieng utrai ulong kabor kajing penem jonga yanu ngan kawet sisa lang ayat ru ya katham kaserngiu kajing yam nganom syaptieng ya kabasniu nabar me don rengkat mame bat nga uding do baru syandu jangme ki pentengan yanga ublai unkerku ya kajing pule bat kajing syak skor ya kan kaktian ka bakhoi kajing u ngin ya pendam kajing duai long bala kerku ya kakerteng kajing me ublai bat kapa jengi ubah mending ublai ubala thau yang ilang baro ubalai lamru ya kajing imjongi nadu basdang bat hadu kanika por bakane khlamat abangi don kanika yeng ka bakan tang kajing me iwan ban aingu ya me kontra namar kajing bahasbon kajing me ha kajing im kajongi melaya lamingi kontra lang bagi ni kisngi balik balang bagi ni por ki balai no hadin jong kajing im kajongi bagi na deban mat sibun ki ha kajing im ka kontra don ka por bangi mat ki babha don ka por bangi mat ki ru ki basneo regine ki jinga syam ka kontra ki long nagam ta ban kerkhu ingi kontra ban yo ban prang yangi ban hika yangi bangin skothu kham hai gani kajing im kat memang ibet ban pensa ingi hasla jong ne kapor thai namar kata au blai habangin ya chaprang kontra di kajing jongi iwan ban IT khmat jong me iwan ban IT hapo kajing alam ga jong me ban ya alam kontra di ka wei pe wei kajing ya lenti ga jongi nang ni khmat kontra kala ban long haki kam ga bangi trai haki ktiun ke bangi keren bat ha kajing long jing me jongi bat kumjuru ha kajing de jongi bat ki para breu bat ki wei pat ka kontra niwat i kajing alam ga jong me ka kontra bat i ka bor ga jong me meyo i ka kontra bangi long tang ki breu ki batlat ki breu ki baduna ki breu ko kontra ki babunut ki breu ko kontra ki batutshen ki breu ko kontra ki bam judan gamen siem bangin pendam milade rebun sin hi ka jeng sarong ga yo ban sen sarangi bon sin hi kontra ngi yo i ka jeng klot bade ka jeng duna ju ki wei namar kata au blai lingba ki jeng klot ke bangi don ha ka jeng em ngiwan ban IT khamat jama ka kontra ba ka jeng kwa ba ka jeng thmu jongi ka kontra ka long bangi kwa ban pen i ya ka jeng long ka babha ka jeng long ka bas ngauret ka jeng long ka babha ka jeng long ka jamnut bat ka baya sha ya ki wei ru nama kata au belai klam ka bor bar ka jing arab ko jama nginum la ko konran ban pen i kini ka jinglong ki babha ya ka balak mi lenti yang i kum ki bangen bangin pen i kat bangin ang im hasla jong na ka porthai namar kata au belai ngisu IT la ka jong ka jing im khamat jong ma ban ngi shania ru ha ka jing alam ka jong ma ha ki por baro jong ka jing im jong i ling ba jong ka por i wan bangin bu ti ko konran nang betala ka balang ka jong ma ya ka bakang la ban ya chaprang bakang petulun ki kam ka jong ma na ka por konran do isnai ban kerkhui la ka balang jong me nadu ki dong sarai jong ka ki khot ka komiti balang lambat yo pait lang jong me ka kontra nadu ki basan tambat nadu ki bartam ba menang penyo hangi ka men sim bangin ang sakriya me bat bangin yai ne ruah ka bangin sakriya me hagi por baro kerkhu ka kontra nakam ta ki rempeng kestan baro jong ka balang apeng bon ki jinga syam bat ki jinga kando nang ya lam me ki kontra bakin nang ham man sakriya me ba ban yai tibe ru ya ka jing shai ka jong me kerkhu ru ka kontra lingba ka jinga lenti jongi lamba jong ne usdam hi baro sistem ka kontra ngimtip unlong usdam ka bakamno regi don tang jing kerban ka kontra bangin ya da ka bor ka jama bangin ya da ka bangi skos kem ba da ka bangi shania ahme kerkhuru ya ka ne ka por ka kontra jong jing sakri nado ka ne ka basang hi hadu ka bangi saparmai badi ki banta baro ki bangin sioban pendam tus ngau kontra di ka jing dwai ka jongi ka ne ka por bat yalam ni ka ne ka por ka basa jong ne ka jing sakri mangi dwai ngi pan ki ne baro aga kerteng jong Jesus Christ amen ngin yo sengawi kam sanga balang ki jing penmana ka jasangan thai ka long tang suwai ka ni jasang pat inong kren ilong kong anet sawian ha ka jasang hindi service ha patom kra la shibet ha ka por sawji inong kren ilong Mrs. Saraswati Thapa ki jasang dong ha ka por sawsiteng ha ka dong lum siam mi ka jasang long hiyang di Mrs. Badawan biang imli
inong kren ilong Mrs. Mbok Wan. Hagadong lum siap pedeng kerja seng along yang jing Master March Karbitai inong kren ilong teman besan DK Karsandi. Ha kerja seng dong sepni kerja seng along yang jing Mrs. IT Doris Thaba inong kren ilong teman besan LA Dakar. Ha kerja seng jong ka Senior Christian Endeavor Society la shibet hangni hayumani hakapon riusteng kadairu kerja seng penkentang bat kerja seng IT kam inong kren ilong Reverend P Maulong la syai ka singi kata santaring kandon kerja seng duai sedang menai hakapor riusteng nong puli bat duai Mrs. Bathsheba Thapa bat inong duai hadian ilong Mrs. Putimon Kenter hakamiet balang kata nyau terek kandon ka jingkran lamprang ya ka tim jonggane ka fast kwata ka tim kalong ka pop nong puli ba duai ilong imis shimti yaw pnyaw wat inong kran ya ka tim ilong teman masan LS nong si ka Bible study jong ka balang kan long ha ka sngi diang hangni hayeng mani kumba julong ha ka por nyaw baji la si sa jan bat ka si try kata ka shpo bat khatwi tarek kandon ka je seng pat ba ka ba khat riu jong ka panthom kra district CE Union ka program kalong kumni hagani ka si sa jan kata hakapor sanchiteng janmit kandon ka singing festival but singing festival conductor iloi master SJ Nongkonri haka singing try haka por nyositang menstep kandon ka jaseng khna but inong kran ilong imis deiba phla dilatam hakapor shipho buje menstep inong kran ilong Reverend P Nong Shli haga jaseng ka ba shibaje inong kran ilong Reverend KL Renthathyang but haga jaseng ka ba minmiet kata ka pon rubuje kandon ka jingkran ya ka subject ka ba ong ngalawan bakinyo ka jingim ka badap karhai pensyong nong rim na ka gospel jung Yones kalenong ka ba shipho ka dekat ka ba shipho iban kran ya kani ka subject ilong Reverend Dalamper Sangpliang hagabidai bat kani ka jaseng la kerpat ya ki para bangait jong ka balang bapin sngobaban ya pen kre bam na ka benta ki para bangait ki bawan sya kani ka jaseng kerpang haka tang haka si utrai bapin pen kre hadiam lawai ka jaseng ba shpo buje mestap bat kumju shibiji steng bat let's say wat damiet ru lada don ki bawan kani kalong ka jingkar pat na kaliang jong ka balang kani pat kalong ka jingkar pat na ka traffic OSHA and volunteer committee penkre jaseng samla si union Shillong Rilom Presbytery Arhajar Arpun Reo kumbang yetep ba ka jaseng samla si union Shillong Rilom Presbytery kanlong hagani ka balang jongi haki tarik nyobat pra February Arhajar Arpun Reo bat halor kani nakaliang kani ka committee kala dep sam ya ki notification sabaro ki volunteers traffic bat ki OSHA te nakabenta kani ka committee kala penbek bahkan don ka jinya kenduk lang jong baro ki volunteers haka khatlai tarik jong January jong news nam arja arpun rio ko badika sni Tuesday haka por nyo baji menmiet hangni hayeng mani ti haka bide bakane la kerpat ya baro kitu ki bedan benta
pin sngob ha bania pelai por bania poi ha gani ka khat lai tarek ha ka por nyob je khnang ba ka kam kan yai ben bat kan yai renti ki jingai ngu ki bangil lumno ya ki jing aingo hadien bladap an lumi gini ki jing aingo an kerpat I masta bidon man in pengentang ya gini ki jing aingo
ช่วยนิดไว้อับเลยบุกไปจงอีบาหนังกันลงอินดับยุสเงางูกับคราวทรายมามีลาดอนการเล่มมากันในคำเมียบริสเมตก็ทรายกันลงในกับเคลมมัดกันมาตาบังลาบันรงกันในกับยังมาคุยบังตังจังไม่มันนี่เป็นชักรีบันไหวบันยารอก็ทรายอยากเกิดแดงกับมาคุยบันบนเอกับจังไม่ทรายในกับจานเม็ดก็ทรายคุ้มขี้คนกับจังไม่นังบากิจการคู่กับจังไม่เงาราลูทรายสกัดกรรมกับจังไม่ก็ทรายอยากกินในกับจังไอกับบริษกับจังไม่กิลองกับบริษลูกkataกูทรายไปยืนจอร์บกิจการคู่กับจังไม่หากกับจังอิ่มกับจังไม่ก็ทรายในใจกับปาจะไม่มีการคูนกันตั้งยากีกูทรายหางเรื่องกำทรายบุกกุมกับบาลังกับปนนกำยากีกูทรายไอ้บักิมันรอยกับไฮกำกับจังไม่กูทรายเป็นไว้กับปังกูทรายนิ่มใจpara bangit belan nak sungguh hai sekamกับจังไม่กูทรายทุกการคูทรายกับกีกูทรายบางเรื่องละกับใจเป็นไอชูsekamกับจังไม่ชิมทรายกับบุรมกับจิงกุกับจิโร่ไอชมีกูทรายแต่ถึงจีสุงปันบรอรูอาเมนYun yung patang biyang nakajingruan yung masispa lay pusan. Ato kren ba jamnut Jisu kiktian jong me long umso. Kibala penmi kajingsuk kabadab da jor baro. Kumtu baro lay tiligi dukhan. Kajingruan yung masispa lay pusan. Tukren bacem nuk Jisu kitin John melong umso kibala ben mika jing suk kabadab da jor baro kajing sa wa kajing pen long Kijing pen shoy dobat bom Ajing sa was go pa jong me kijam jai jai ki du kon Ki ai ba idenat ki babang trong pedai om lanu jor bajing zawa kiktin skur gajing map ai ngin ngâu jing sawa chong me gajing sa wa padon bor Pojong nga agadonot ben mijing segabagor Ong hanga pamilong chonga Ong daga din kabasyay du pendu Kajing ardadin kren hanga do kren atrai ai ngan yo ngau gawe kaktin kabami na puneng hi kijing shep tingkin jaju nom jing suk bom jukut gan mi Ki para bangit baro sa sisien pat nga panpago jing sngongo yo blay bawla panyo hangay gani benta bat kumjuru nagam ta program committee jong kabalang bagala ibet ban shania hanga kabangan yo ban sam ya khobor nak ti nga jong blay lingba gani ka sngi ka banangkong gani ka sngi utrai ka banangkong jong ni usnam arja arpun rio bat ni kerman skamba ublay unkar khui gani ka por
Bat ika khubor ka bangin soyo sngau kan long da ka jing alam ka jong u. Tu gini pendam ha ka jing duai. Ngai ngu ya me ablei leng ba jong ni ka por. Abangi sayo sngau ya ka khubor ngak tien ka jong me. Mela ibet ka kanrat ban peniang ya usakri u jong me leng ba jong ni ka por. Ubana la de ko kanrat long hi ei bar ulang thali bar ulang suda. Roya ka jing labor ka jong u ka kanrat da ka jing start ka mela ai hu. Wala pen khre. Anda ka jing pen khre ka jong u breu kan long ayu ka kanrat. Lemda mame walong onong penjanai ki kai baro me penjanai ye ka wai pa ka wi ka kantien ka ban mi no na ka shentur ka jong sakri jong me kenang makan long ka bon kong na ka jong u ban nam ta jong ilang baro ki bas ngam bat ki bas skor ker khu ye ka ne ka por na du habang suyo skau ye ka khubon ka tien ka jong me ha ka kerteng ka jong jisu ngadwai amen ki para banget ngi emah kisngi baka jur ka jing syap tieng Don giba syap tieng ye ka jing syarem Don giba syap tieng bandu Don giba syap tieng ye ka jing kela Don giba syap tieng bayok ki syak bishar Don giba syap tieng ye ka jing long marway Don ru giba syap tieng yok ki syak kentaj Don giba syap tieng ye ki tiar gitar Don giba syap tieng ye ka jing jerong ye ka riat Don ru giba syap tieng ya ke ke balaja ha ke baladep Don ru giba syap tieng ya ka jing pang ya ka jing sitom Don giba syap tieng ya ka jing yap bat kum ta ter balatangi khen ha ka jing em ka jongi kabon ka jing syap tieng balik se gila benar se ki wei pat ki benta ki ba omla ban jer ha ka ngapor har kita ka jing puhi ka long ba ki pen syap tieng ngi bat kani ka jing syap tieng ka mailat ngi bangin yan Ngene bengin yo i ya ka jing kermen. Mereka jing syap ting bun sien hi ka penlong yang i bengin yo i tang i ka jing e sudah kat sabangi pai. Bat ha kani ngi kan randin ngi bori ilade bat ngi sakut haju. Balangi pet gi sakri gi jong ublai ru ya ka balat ho ka tien ka jong ublai. Wa adam mat ka em gi syap ting hadien baki ale apom. Moses usyap tieng habalak hod daw belay. Wai daw, badu pen isi bon ki daw. Kikun Israel ki syap tieng, habakilami negeri Egypt badanda habakilapoi hakadur riau ke basau. Elijah, usyap tieng, ya kasim Jezebel. Kisenran kajong Jisu, habakila don hakadur riau. Kisyap tieng ya kajingat pelung. Jairus usyap tieng ila ka jong ka khon ha ka jing tiapang bat kumta saki wei pat gi jing syap tieng ki ba ki sakri ka jong ublei ru ki ya kan duo ya kan ni bat kan ni ka jing syap tieng kampet langi khlan le lengi trot ha ka jing long ka ba kan jam sim langi long ki ba khlan le lengi ba trot ha ka jing ka ba kan jado langi long ki ba bit ne ki ba san langi long ki ba kumlu kumnoru kani ka jing syap tieng ka thom bat ka wan lap ya ka jing em jong wei bat ka wei ka breu bat la ong ba ka jing syap tieng bon sin hi ka penlong yang ki breu bangin le ya ki ki bangim dai ban le namar bala jor ka jing syap tieng namar kata leng ba jong ka por bat ka le bat leng ba jong ka ski utrai ka ban kong jong ne usnem Kani ka subjek ka jing syap tieng. Kala day ka subjek ka balakwa ban wanra alam ba jong ka por. Namangin sayad. Yaw ne usnem baro sisnem. Nyemtip uni usnem unlong bakomno. Rekum balaong bakom ki banget nyedon tang jing kermen. Mengin ya jika ni kalenti. Bad habangi ya jika ni kalenti ru. Kadon ka jing syap tieng. Nama katangi don kam bangin le ba kani ka jing syap tieng. Kanang ba ka jing kermen kan yo ban sensar ka jing em ka jongi. Bawa dah pernah ka jing syap tieng ka ba pen atatin dangi. Ngin ya ta ka jing kermen. Om da ka jing syap tieng. Ka ka jing syap tieng. Ka jing syap tieng habang ala batay lengkot kalong tangkum dia.
Kajing siap tiang gadi kajing telot. Bat hapring kata kajing telot ngi pet bat ngi kenran. Kabaar kajing siap tiang gadi kajing kulmar jingmut. Omnang ban rai. Lani ban jit ya kanu. Bat kabalai kajing siap tiang gadi kajing syajok. Gadi kajing syarem. Bat haba kalah turai kini kajing long kajing imjongi. Kajing telot, kajing kulmar jingmut bat kajing syajok. Kapan i bangi siap tiang kajing im. Kajing siap tiang kami. Namar baka don kanore kano kabor kabah khamat jongi. Kabangi sngau thu kabang yimla banile persya ya ka. Bangi sngau thu baka takabor ka kham khlan banyangi. Namar kata yimla banile persya. Ngi siap tiang ya kajing pang namar bangi sngau thu. Bakum gibriu ngim don bor banile ya kajing pang. Kajing pang ka kham khlan banyangi. Oh kidon gilat jing sumar. Hanrei masin yo ya kajing pang, kam tam kajing pang kiba kam ngisiap tiang ya kajing yap namar bangis ngau thu bangyam don bor ya kajing yap. Bat kum ta ter. Kani kalong kajing batai lengkot ka kajing siap tiang. Jadi kata kabor, kabah khamat jongi, kabangis ngau thu bangyam la banile persya. Bat kabenta nak tian kajong oblei. Kum ka nongrim jong ni kajing ngeselok. Ngalapan song nong rem nakasiti kabaar utimoti kalenong kabah nyau kadakot kalenong kabah nengkong kadakot kabah nyau kikentian ki baong kum ni namar ublei simla ai hangi kamensim kajing syaptieng anrei kajong kabor bat kajong kajing iet bat kajing le atakar namar ublei simla ai hangi kamensim kajing syaptieng anrei kajong kabor bat kajing iet bat kajing le atakar. Kini kikentian kiba Apostol Paul ulat ho nakaying bendi. Banda habala set bendi ya Apostol Paul harom. Bat lai kajing rai penrem. Ba udai ban syayap. Nama kajingnya lap ya ka gospel. Kalau don kajing syapting ka bakrau. Hau nong buat. Ujong Apostol Paul bat utau long Timothy. Bat Timothy ula syaptieng hadin ba ula yo sngau ya kani ka khobor namar ba mauru ubud ya kalenti ka jong Apostol Paul ban ya lap ya ka gospel ban lesi kala ban poy ka ka sngi ba mauru un sayat ya kani ka ju ka jing syak pen sitom da ka jing yam kumtang Apostol Paul utho ya kani ka siti kerpang ya Timothy ban long kum ka jing ai mensim. Nakam ta jong ba unlong ubaklan bat unang nyai IT bat ban yala bru bat hikaya ka gospel ba udai ban yai sya bat ban pendap ya ka jung trei ka jong ya ka bal khot yo kata kalong khendiat balai balat ho ya kani ka siti bat ya kani ka benta ka ba Apostol Paul ulawan ra namar ba ublei simla ahengi ka mesim ka jing syaptieng. Mereka jong kabor bat kajing it, bat kajing le adakar. Nama kata, Apostol Paul utip ke kaban saja ya Timothy, bat ukentu bat ai mensim ya Timothy, ba unlong waslor, bat umdai ban syap tieng. Namar ba ublei simla ai, hangi kibreu ya kamensim jong kajing syap tieng. Raya kamensim jong kabor, kajing it bat kabor halor ladi, leni kajing long adakar. Bat habangi saya ya kani ka benta jong kani ka dekhot. Kawai ka benta ka bangin ya keren kani ka pol ka long manu bala ai ya umensi makhut. Manu bala ai ya umensi makhut. Uji su wong ladapi it yang tu sumar ya ki hukum jonga. Bat ngaru ngan duai ha ukpa. Ba unai hapi ya uwai pad unang pentengen. Umensi makhut. Nama kata ublei, uai hangi, ya umensi makhut. Maka ni kadai haga jengkular ka jong Jisu haswa bu unkiu sabeneng. Baru uang ka daya ngabangan leit no. Baru anda habangan leit nga sapa apat ya uwai pat unang petengen. Baru ta ude umensi makhut. Nama kata umensi makhut, udan batgi. Maka kamram ka jong umensi makhut kalong banyalam yangi. Bat onda haba uni umensi makhut ulawan ka jengim ka jongi.
Unpun kendo ya ka pop. Ya ka hok bat ka jing bishar. Bat om tangata un hikai. Bat penken mau yang i ya ki baro. Ya ka ba u Jisu ulala akuren hakak tien ka bakut ka jong u. Ka ba u mesim bakut yang patwan ong u Jisu. To pin up ha Jerusalem. Bat pin sayo ya ka bor. Nama kata banyo ya ka bor. Banyo ya ka jing it. Bat ya ka bor halor ladi. Ngidon kam ya u mesim bakut. Ngidon kam ya u mesim bakut. Bat lang ba ka ni ka khot. Haba u mesim bakut. Udon bat ngi. Kipen mi ya kini kilai jeli gi jinglong bat kata kalong ka bor ka jing it. Bat ka bor halor ladi. Kabenta ka banengkong. Habadon umen si makhod, ni don ya kabor. Habadon umen si makhod, ni don ya kabor. Kalak bat mi ka jingeli ya kan ka por kumnu ngin sio tu bangi don umen si makhod. Kum ki banget. Habang ngila pediang yu Yesus Kristus. Kabor ka jong umen si makhod ka don bat ngi. Kalak banlong bangim long ki badab do umen si makhod. Harengi don yo mesti makhut. Kadai namar bangidang don yo mesti makhut. Haga jeng im. Bangidang la ban don haga ni ka yeng ka bagantang. Nama kat jeng teblem kam sya yangi. Komu kesan bangin syong hayeng. Mereka tang yakin tu yangi nakapor skapor. Ban pun kan ma yangi bangi dei ki Kristan. Ban pun kan ma yangi bangim dei ban syong hayeng. Haba kadai kapor bangin lej sekajing mani belai. Kapin kan mau yang i. Bawat hapling kajing telot kajing em. Bangin persang ban le ya ka babha. Nama kata umun si makhut udon bat ni. Kajing kwa kajungi kolong bangin long ki badap da umun si makhut. Om tang ki basudon ya umun si makhut. Aba don umun si makhut ni don ya kabor. Bat kani kabor. Kadai kabor ka penla yang i ban le ya kamon ngajong oblei. Kamdai kabor ka bangin peni sikiwei ka jingklan ngajong i. Kamdai kabor bangin peni sikiwei. Bangi khamla ngi khamlang bangi kham tebet. Ngani kamdai kabor bangin peni sikiwei. Bangim don ka jing syep yang yanu rianu. An kadai kabor ka penla yang i bangin le ya kamon ngajong oblei. Ban yakun ya kecing ya, ban job ya kecing yam. Kani ketika bor, kaba ublay ukular ini. Ban kani kabor kejong musim makhut, kaba don hangi, kalong rukum ka ikhtiar, kaba lapun kup, yanga bat yangi kumu kesan. Kawai kecing ya tu khana kapan kan mau yanga, siapang uwei ukun sir. Bat uwei usuri. Bat uni ukun sir ulaim haka jinglong. Nadu badang red. Lahikai di kikimegi kepa. Ba un kier na gajing sniu bat kamdam na kisuri. Makini ken penjot. Bat ulaim lagata haka jingmut kajong. Balaong bahaka wei gasngi. Kat ba uni ukun sir udang don hata siteng riat. Ulayo i yang uni usuri ba uyat natra jong tau luom. Barondah ba ulo yoi yau tau usuri. Ula tim, ula tanah, ula kop yau tau usuri. Lakat ba unya kono abadu. Badu ni usuri haba upet sajarang yoi itei ikun sir hasi jangriat. Umla ban le ai. Usupet bat ususngap lakas ngap bat uyat laka jong galenti. Kat ba udang yat laka lenti une ukun sir unang berngem. Bat ulah keren sibun ki. Bat ulah penserai ru yau tahu suri. Agak bakur tahu suri ulah hat. Ya kata kajing keren kajong uni ukun sir. Ulah pet sajrong kata kariat bat tahu ukun sir bat uloong. Om dei mame batim yanga. Ale om dei mame bakren ben yanga. Hari dei kani kariat kabatim yanga. Dei kani kariat kabakren ben yanga. Nama kata ki para banget kajing im kajong iru. Haba don nu mensi makhut ni don ya ka ikhtiar. Kajingla kajong ukun sir ba untim ba unya challenge usuri. Kamdei namar ba uklan. Hari namar ba don ya ka ikhtiar ba kata kariat kalalong ka ikhtiar na kamta jong.
Akan ka balang jongi ru kidon sibun ki pulit. Ki badon ka police department. Badla da habaki pong ya ke civil dress ke jongki. Danang ye kendu ya ki ngisngo baki yalong kumalong mangihi. Mdon jinge per. Reon da habaki la pong ya ka uniform. Hang tangi la yu I bakala don ke jinge per. Namar bakatu ke uniform kalalong ke ikhtiar nakam da jongki. Bat ngamatatian bahabaki polis kila ki pulit ki yad halenti. Habaki beriau ki yadon ki yashrut dan ki yadon kanu nu ka jinge per jemut tangsin yo I yo pulit namar baki itu ya ki uniform. Kini lek ban kiar namar kamdei baki perkhat haki bakila ban yakun yo pulit. Hanrai namar baki buram bat ki yo I ya ka ikhtiar ka badon ka uniform jong pulit. Kan otam lain nakam ta jungi kum ki banget. Baki bor jong jing dum. Ki bor jong syaitan. Bat ki jing sneu. Ki badon saudong ya ka jing im jongi. Ki dai ban siap ting yang I. Ka jing siap ting jong ki kam dai namar bagi yo I bangi la, bangi kamla bangi banyaki. Anrai bakin yo I. Badon umun si makhut ka jing im jongi. Baga dikata ka ikhtiar. Ka bamangi kum ki banget ngidon kam. Ngidon kam ya kabor ka jong musim makhut. Namakani kan long ka ikhtiar ya ka jong im ka jongi. Bat habangi yan hagi yang kisam bangi yat akil ti kisengki. Habangi tray ki kam ki jam jongi. Ki wei kin yo I. Bat kin sinran yangi. Kin siap tieng yangi. Amdai bi ki siap tieng yangi. Rai namar biki yo I ya kabor ka jong musim makhut. Ka batray ha ka jong im ka jongi. Bat kin pet. Bat kim num slam. Banilek persya yang ini. Makanya kadang jingkeli, kabang aku ban keli nang kong ila dia. Hatu kiwe kisim kumno yang ah. Hatu kiwe kisim kumno yang ini. Ini kila melan bat ni. Kim siap tiang yang ini. Lada kini ban terbai ke basniu. Ngani ban le ikan ugo ke basniu khmat jong iru. Kidan kipor kiba Anget skam nyilaya kendu haka jengim ke jongi. Kalak banlong ki bahayeng ke jongi ki parlok ke jongi. Ngani manu menurut ki bayah trenem ban ngi. Baki don ye katu jeng senran. Makin le ya kanu ke basniu dia makin keren ya kanu ke basniu. Namar bakaton katu ke sensaki. Baki ni ki brio. Kide ki baper. Kini ki brio. Kide ki batip yo belai. Bakini ki brio ki don ya kabor ka jong belai haki. Nakata ka ki ale ban kiar. Ka jing kiar ka jong ki kam dei namar baki isi yang I. Anrai namar baki sngout ho. Baki senran ya kata kabor ka badon hapo jong I. Badang angit skam badan bun ki por bangilai kendu ya kabukom kita. Bad namar kata ngin yai beteng. Baka ni kabor ka jong musim makhoi kan yo ban syong dap kerhai ka jong im ka jong I. Bagi bor jong jing dum bagi bor jong syaitan kin pet sajngai bikin pet syar'i. Ai baka bor ka jong musim makhoi. Kan don hangi. Bat ngin yad ru ya kan galenti. Ling ba jong uslam. Bagi bor jong jing dum bagi bor jong paman. Kinumla banilek persya yang I. Umansi makhut, ulang ka ikhtiar, bat upen klan ya ki batolot. Bat kumnungin ngau thu bangi don ni kan kabor. Kaktian ka jong ulai ko ambak jing kemen jong utrai ka long kabor. Amdai ka but ka balong kabor. Anre ka jing kemen ka jong utrai ka balong kabor. Lani ka bangi pen ngau ha yo ulai. Bat kumnu bangin putan kam ya kan kabor. Kumnungin putan kam ya kan kabor. Bon ki man kapor. Habang ia kendu ika jenge ngilet syau belai bat ngipan ni kabor. Don kapor bangi yo ika ni kabor, bat don kapor bangim yo. Kalong thik kumu tu pulit. Ubadon ya kasulai. Hakamet ke jangu. Kalon kawi ka jingja hakawi ka sien. Ba uni upulit lang rut. Hadin ba ulala pendap ya ka training.
Kadai kapor ba unit le ka operation. Bat ha kata ka operation ka ba layalam da utau officer. Kadon kata kajing ya ther kuli ka ba syirkai ba. Bat une namar ba kadang dei ka sin menangkong kadon kajing kiyo. Kadon ka sulai hakakti ka jang re nang man peten kam ya kata ka sulai. Bat ula led sa uta officer uang sar ya rap yang ngam nang syu ngan sayap. Uta officer umla ban lei. Bat umla ban ya rap. Bat usuong ya kabasa ame kalong tang bamen penen kam ya kata ka sulai ka badan hakti ka jang me. Bagi kita kikentian kiba ulayo na uta officer. Kalai men sim yu. Bat ulah sedang ban penen kam ya kata ka sulai. Bat hangta kata ka jing septi yang sedang banja. Bat sedang ban yakhun. Ya kata kajing ikan doa kata kapor. Don bun ruki por hangi. Mengilat syau belai, mengipan ni kapor. Hanrei ngim singau tu bau belai ulah dap ai lupa ngi kapor. Teng iong belai uklam ai ngi kapor. Kadon kapor bat ngi kaba mangi pat ngim nang ban puten kam. Namar ba kala jur kajing siap ting ngim nang syu ban lei ai. Bat ngi syong try ai bor yang a. Gat ba mangi ya kata kapor kaba don bat ngi ngim le ai. Bat apa ngim le ai. Ngikul mar ka jengmut je perhat. Nama kata ki para bangan. Ngidon kam mangin yet ila de. Bau blei ula ai ngi ya kabor. Ka syong mai tang hanga bat hangi kumlu ngin penon kam ya kata kabor. Habang ngi kendo i kata ki jeng Ki bangi sung tho ngimla ban ile persya. Ka benta ka baar. Habadon umsi makhod. Ngidon ya ka jeng it. Bat kani ka jeng it ka dai ha ka jeng dai. Kajing dai bat ki para breu ki bahyang ki basem bat ki waipat. Kajing it. Kadi kajing jin. Kam dai tang ka feeling. Kajing it kadi kajing jin. Ka bang ikut jengmut bangin it. Haka caka bangin dom. Kadi kajing ikut jengmut bangin it. Haka caka bangin syun. Kadi kajing ikut jengmut bangin it. Bani ka bangi pen i ya ka basniu. Akan mau Yau kun janga, udang lai senam, anrei uhikai yang ayah kajing ia. Don kepor bah kajing long kemi jeng long kepangi penpau ia kajing dom. Mat kam tam nak kam ta ukun janga hakapor bam, kada kapor thma. Kabakum ki kemi ki kepangi hak man penpau ia kajing dom. Anrei kabalason ia kajing mut kajing perhat janga badi kajing mut perhat janga kemi. Kadai bu uang itu ikan tian. Papa Lene mei shu itse. Kata kalason ni kajimut jeperhat junga. Bat don bun kipor ke ba ngasngo bangan jauh mat haba uang itu kikentian shu itse papa. Usngo tu ba ubakala. Mangi kikimi kipangi pen i ya kajing dom. Nama mangi kwa ban pen bed yo. Hari uang tu shu itse papa. Bakata kajing ong jang kapen sngau tu yang aku mau kepa bakal baban hikai yanu kam dei da kajing dom kadai da kajing in tek kajing long kemi kajing long kepa ngim la biang ngigum pen i kajing dom ngisngau badai tang kajing dom ka balak ban pen bed rekini ki badang ret ki hikai yang i kam dei da kajing dom ka ba pen bed yang a kadai tang kajing in Bat habangi persang ban le ya kata ubed. Bat ngin jin dalakwa ban teng ya kata. Ban pen i kajing it ban pen bed ya no. Re ngi kum ki bre ngi telot. Teng haba kila bakala ngi kum pen i kajing dom. Ngimla asya. Regak jin kajong blai kong haba don nu mesti makut i don ya kajing it. Bangin penbed ya ki weiru da kajing it. Kam dei bangin siu ngap. Ni don kam ban penbed ya ka baduna. Tambah da kajing it. Ba kadi kajing it ka thau ya kajing klan lan kajing biang, lan kajing balance ki jong ka donot ka mensim bat kajing bot perkhan. Kini kilai kili kini ban balance kajing ngam Yem dei ban ailat ba ka donot lan ka emotion kan control yang i kan sensar yang i. Badai hang ta habala jur ka emotion. Ngim snow tu shu ya ka ei ka bangile.
la kalong ka babha ne ka basniu nyim dei ban ai luat bagamun sim kan yo ban sen shar ka jing jongi sisin bakalon sen shar teng ka penlong yang bagin bishar ki waipat dei na kanika na babun ki para bagin jongi ki khlan na ka jing long man sim Mata ka jing thau jo ki snow bakala biang ka jing long man sim ka bakim snow thu pat bakila bishar ki waipat bakini ki batlot Kishin ran bat kim nuot bat ki snow thut bat ki snow wet Badai nakataka daw bakini ki ben ki badan nakmat jongi ki thuli Gidon palat khasan spa ngut ki dukhot haka balang Shanu kita gija Ban ka por ngiyo iya ki bat ngitip ya ki dai tan anda haba kala ja ka yap ka em ngisa itu bat ngisa tip ya ki lada kam ja ka tang ngim juyo iya ki bat ngim tip ya ki lesi kan ka long bangi habat perkhat lade lesi ka jenglong mesim jongi ka long ka bakala bangi sngau bakala biang ka jinge dei ka jongi bat ubelai ngiklet no ya ki waipat bat ngi bishar ya ki kadon kam yang ngi bangin yaisha Mereka bakam don kam yang ikalong bagian yaisha ya kajing telot jong kiwei. Kata bakakien ka jong belai ka khot jengi. Ya kajing jongi shimet ngila ban yaisha. Nrengi hapru ban yaisha ya kajing telot jong kiwei. Ban le ya kata ngidon kam ya kajing ngin. Teng ide ban sngau thuru bangim le ban ailan bakajing mut kan yo ban sensar ya kajing jongi. Marhabala sensar kajing mut kapun atatin lot ya kiai baro namar kata ki para banget habala keli ban habala tunjuk yo jisu ka ai ka hukum ka bakong sandam ujisu wang men iet yo trai de ka donut jong me baro de ka mesim jong me baro pada ka jengmut jong me baro ban men iet yo para marjan kumbayal di bangin iet de ka donut de ka mesim pada ka jengmut bakini ke ban balance ka jeng Sisian bakini kilah tam ya kawaipan kan kulmar kajingin. Nama kata ki para bangaj kajingin kumaong uyo nis ka shop no sabar ya kajing siap tiang. Kam ailat ya kajing siap tiang har ka shop sabar. Kabe sabar. Bat kajing siap tiang ru ka pet haba ka yo i ya kajing in. Bat haba ka don kajing in ka don kajing skauret. Kajing penret ila de kajing pendam ila de. Haba ka don kajing iit, ka don kajing bha, ka don kajing spon, ka don kajing isanay, ka don kajing khod, ka don kajing sisa bat ka hok. Bat haba kini kajing long ki don hangi. Kiway kin yo i ya ka boram kajing oblay, kamper, la ki bot na kimbot, tabakin yo i ya ka boram kajing oblay. Nama kata haba don umasim utray. Abadon umasim akhod, ni don ye kajing iet. Bat kabalai. Abadon umasim akhod, ni don ye kabor halor ladi. Abadon umasim akhod, ni don ye kabor halor ladi. Kambiang bangin don nang ye kabor, kambiang bangin don nang ye kajing iet. Ni don kamru ye kabor halor ladi. Kajing long adakar. Bat kani kabor halor ladi. Kadai ka jinglong riu boleh, lani ka jing sngau scam ka jingem. Lani ka bas scam ka nong rem. Bat kani ka jing riu boleh. Ka don kam yang i bangin pen melian. Ka jing riu boleh kam san kumni. Ni don kam bangin pen melian. Kalong tik kum ka kentien. Kani ka kentien riu boleh. Lani ka kentien pen melian. Kawan ka kentien Greek. Gumnazo, lani gimnastik. Bahkan kita gimnastik, kalau long senam bahagi ni kesengi kajongi kamtam dangi sim tangi kita gimana khmat ka gym. Bat kisamla kajongi wat kirang ba jongi mentaru. Ngisngau thu bahaya kajing koridor jonga gym. Bat kini kiba don gini ki gym kini kiba eye training. Kila nang mi nakawai ka sengi, nakawai ka snong. Namar bakal long kajing tawa, kabat jorba, hakini kisngi jongi. Banlek gym. Dadang yim kot bor banlek syata. Ngilet tak kiwai pat ki exercise, kabang ngilet jengi, kabang ngilet mare, kabang nginyak sakil.
bat kum ta ter. Namar bangi ngau thu bangi don kam ban pen mlien ya kan kamet namar bakala em suk ya. Don kam ban pen mlien. Bat ban pen mlien. Kam dei ka ba ong ba tang bangi le jem si penai ka labyang kamet jongi. Ka syong na kamet si kamet. Non teng ki bagi hak ban le dagi babun ki babun snem. Baga jing pen mlien kalong hakata kadur. Bat kani ka kentin rublei ni UCB ka thau ya ka jingle ka badai badu blei ne ka jingtip kumnu ban mani yo blei ne ki ba et yo blei ka jinglong rublei ka di ka thong jong ki banget bat ban poi ka thong dan kam ban pen mlien ka jinglong rublei nginum la ban net ka hima ka jong blei ne ka beneng lem tangi long ki ba rublei maka beneng ka dei tang kam ta ki ba rublei Bat ban long ke ba riu blei ngi don kam ban pen mlien la dia sa jeng long riu blei. Nyum dei ban sngau thu ba kala bo blei umap yang i. Namar bayo kata kanum ja ja ka jeng im jonga ba di ka jeng im ka jongi. Ki babun ki para baget kyong le yu mangi kirsan. Le kat ka babon. Nas ngau thu bam don lat shu sa su kala bam mut phai shu blei un map. Ngiong bo blei badap da ka jingin. Umap. Hargi de ban tebru bo blei ulong batut sen. Maka tangim dei ban kensing bayo kata kapor ka der na kam ta jonga ban na kam ta jongi. Bakat bakapor kadang biang. Ngin kala ka bamut. Ban ginyele ban pen mlien la dia saka jeng long riu blei. Upol u kentu yo Timothy ban pen mlien saka jeng long riu blei. Kumba le kinong e phet thong. Iwei ko ren khandai ar phun yo. Bat usipai ar ko ren nyo iwei. Kini kinong yamare thong bat usipai ki pen khrep hai la dia. Ki kelan met. Bat ki pen klan. Makin yo ya ka jeng jom. Kinum la banyo ya ka jeng job limda ki pen mlien limda ki le ka exercise ka jongki man kaski bada ka jeng long kersan ka jongi ngidon kam ban pen mlien ngidon kam ban pen mlien la dia ki para pangen ngidon kam ban pen mlien ban kut jingmut ban jet ya ka jeng ban jet ya ka jeng skauret ban jet ya ka jeng pha ya ka jeng spon ngidon kam ban pen mlien ni kini bangin le ka jeng im ka jongi Bat ong ba kajing skauret kan sudan ha kajing im kajonga. Lemda ngakut jimut bangan penong la dia was skauret. Wat ong ba kajing bha kan don ha kajing jonga. Lemda ngakut jimut bangan pen bhai la dia. Wat ong ba kajing khut kan don ha kajing mut jing perkhat jonga. Lemda ngakut jimut bangan pen khut i kai paro. Bat kani kam dei tang sisien ka dei ban long lun ter kisngi ha kajing im kajonga. Ngidan kam man kut jimut ban pen melien hakini ki jinglong ki babha ki jinglong ki bau blei ukwa na kam ta jongi bat habangi le kumta suki ngin sngau bagata kalalong normal kalalong do kalalong snam ha ka jingim jongi bat ngimdan kam su banda le men le kala ban long ha ka basdang gan ka benta ka bajwat ka ba yangi bangin le bat bangin pen pau yini ki jinglong ki jong blei ki badan ha po jongi Jadi anda habang ila melin, bat habang ila melin neki, kanam tuan kanam nuga jinge. Nama kata ka khot yang iki para pengen, kabadon umun simu turai udon ka bor lalti. Bat habang idon ni ka bor lalti, ngidan kam bangin penmelin sekejeng long riu lei. Nama kata ka thong na kam ta jongi kum ki bangen. Nama kata ki para pengen, hapdeng ngajing siap tieng. Kabangin saya kando nang ni syekmat. Kala belum kado ka jajing syep tieng. Ngide bantep bangidon yo ublei ubam sim ahi yo mensiam jaga jing syep tieng. Hari uba ahi ka mensiam juga bor. Uba ahi ka mensiam juga jing id. Bade ka mensiam juga bor halor ladi. Badakani ngin singau scam. Bangin yat ka ni lenti. Bade ka bangin om syep tieng. Nong roi syem mensiam. Agak jengruai ke basan lais pak san pusan uong rengkat badu jisu ngan saya subha
rengkat badu Jisu haka pertheba jgai nala Jisu jingkimen keladu rengkat badu Jisu ngam ju sep tingshu rengkat badu Jisu ngam ju ngau kenja lok perthai kindo no unite unsa langadai banyaru leng babun jingma rengkat badu Jisu ngajulong skam ha rengkat badu Jisu ngan sayot hia jai haba jinglet junga ha perthai lawai napoi sandeng ru lembat u ngan sa rengkat badu Jisu saki artaba lembat u jing singau ting ladu rengkat badu Jisu ngam ju sep tingshu nama kata ki para mangen ngisuran kam tang mangin IT la de haule ngisuran kam tang mangin susania la de haule ublei unom yalam ya kajing em jonga ba de kajing em jongi lem dang ikut jing mut ban yai ne hau baban shu IT ba ublei un yalam to ublei un kirku lengba kan kajing slok nak tien ka ba khu ka jangu ka penkan mau yang ba ublei um simla ah ngi yo mun sim kajing sep tieng rei jonga bor kajing it ba kajing long adakar ai bangin ya tang ni sekhamat ru ba kampher ke ka bang ngesai kan bu kala ban pen sep tieng ngi rei to ngin ya da kajing kan men ngin ya ru yo ne usnem kum kin nong job da ka bang isania ka kajing lam ngajong ublei nakam ta ka buram jangu amen ngine panwa ini kajing seng da kajing ruwa ge ba lai spa san pusan rengkat badu Jisu ngan saya subha rengkat badu Jisu haka pertheba jgai dala Jisu jingkiman kelado rengkat badu Jisu ngam ju sep tingshu lembat u jing singau ting lado rengkat badu Jisu ngam ju sep tingshu bat hadian gani kajing ruwa ngasakhat itemem sanuti sang peliang ibai dan rengkat bat ngi haka ne por ba insabu ti haka jing ruwa bat insapalai ru yang inang ni da kajing kerhu bat penwa Rengkat batu Jisu ngan saya sopa rengkat batu Jisu agak berdeba jangai nana Jisu jingmen ka ladu rengkat batu Jisu ngam ju sep tingshu lembat u jing ngau ting ladu rengkat batu Jisu ngam ju sep tingshu rengkat batu Jisu ngam ju ngau genja lok bertaken dono unete unsa langya deiban ya ruling babun jengma rengkat batu Jisu ngam julong skempa lembat u jing ngau ting ladu rengkat batu Jisu ngam ju sep tingshu rengkat batu Jisu ngan sayo tiajai apa jing le jonga apertai lawai anda poisha nengru lembat u ngansa rengkat batu Jisu syaki ar daba lembat u jing xiao ding ladu rengkat batu Jisu ngam ju sep ding shu
nyangu eme abulai na menta kajing ie kajing snai ke jome badai kajing dorkat ke jome atrai bat ngi kum ki khon ke jome bangi yo pat igani ke sngi ke basau jong news nam arajar arpun riu ubrang snam bangi nang ya syafrang ha kajing em ke jongi apdeng kini kisngi ki badap sibon ki jing tenju ya ke jing ke jongi nyangu eme abulai ba me melalon lam dorkat bat ngi kum ki khon ki jome lembaga ni ke por bat ke kenta ke balalai no kabakum ki khon ki jome ngio ekajing paham kaba kenjaman siam lembaga sekri jome pastor balapan sngau hapanang jungi bagani ko khobor bangin om septieng namar mame abalai me darakat hapanang gijing ki bapon ki bangi kandu akajing em kajungi kabaman gasngi raibe ina sumar nang don rakat batngi kumki khon ki jome abangi mi nagani ke yeng ka bakantang ke jome en long ki breu ki ba em dagalanti ke bede katum kamon ke jome lonam nor kat bu shakri jome pastor bat ke yeng ke sam ke ina ai ke met ke bakot ke bakya bat kam tam ke bor pe inang la ke ban sotu ban champang aga ban sharai la ke jong ka palang bat kum ju ban yang lam ye la ki jong ki pai tru ngai shaka bede katum kamon ke jome lonam nor kat bat i ke yeng ke sam ke i banagar khuru ikpor ke ban sa baro nang lonem nor kar iga por ke berang sa paro joni ke sngi agaba kumne ngin semi no naga yeng ke bakantang ke jome to pelaj ingi atrai di kijing kerku ki jome to ai ke bakijing ai ke jong trai banong penim jing Jesus Christ ke jing ba ke jong beli pa ke ban bom jukut lem ke jes lok ke ba pentengan bat ba pensaj por ke jong men simbakoi ai gini lai we bulai gin lonem nor kat bat ngi kum ki khon ki jome lonem nor kat bat ka balang hang ni kabalang kini ko ribat kaleng satla kapartai nadum tahdul kataru amen.